Baik hang ne perlok kumno le Lionel Messi ha ka bay day bat kani ka jingplu ding ka bakraw ka balejia hari Spain ha Madrid shu ha kani ka video ngin sai pe ha to Ferran Torres unlit ne amsya ka PSG te perlok bantip kam ni asa pe ha du bukut kani ka video te hoy perlok kumbangi tip ba Lionel Messi ude uwe ne kita kirangil ka football ubat tibit ha ka pertai hanrai hang ne ka pau syai ba Lionel Messi amtang ba ulang utaw rangil kay football o bakraw tang haka football hanray wat syabar ka football ro kumju na markat kum kitlong kubar light hu bahadin ka jingplu ding ka bajur hari Spain ka balajia akatain Syrian nerte de Madrid ka balapan jular la kumba live 1000 hektar jong ka khandew na kalem ka president jong ka te ka community jong ka Madrid kalapan tip ne panbana da ka bakalat ho ha ka Twitter ka jong ka ba Lionel Messi ula ajing yerap pisa hadu prapeu hajar euro kumba prapo pralak AA haka pisa India bantai biang ya katay kathan Syria oste hadin baka klaw kala ingpaj ba bat penjular la kumba laipeu hajar hektar shu nalor kane Lionel Messi ula ajing yerap ro sya Red Cross ban Christian yaki basyak ta haki ding klaw haki wipat ki banta jong ka Spain ula ajing rap ru yaki basyak ta ha ka jingsle dana ha Valencia bat shu Lionel Messi ula le bonjat ki project jingerap ha Argentina kentup ya ka jingerap pisa ka basan lak euro sya ka Garhan Foundation bat ula le ru yaki jingerap yaki khna ki bapang cancer bat yaki hospital leng ba ka foundation ka jong bat manswar ru lai thu ba Lionel Messi ula ajing yerap syaki basyak ta ha ka jingkenyu ujumai ba ha Venezuela ka baka kurim jong uru ka Antonella kayo dan bentalang ha kata ka jingiram te perlok hang ningis nguthu ba Lionel Messi amtang ba ude unang yel kai football ubat tebit hanrei uderu ubri ubadan mensim jingirap bat ubai ban Christian yaki ba don kam kat ba habangi phai pat nakaleng Ferran Torres kadon kata ka jingong ba ula aban lek sya ka PSG Ferran Torres ula pa message siya ka Barcelona da ka bolong baka baka Barcelona ka deban le ka deban pan baka kwa shisha yau da ka bakan wan ban ikren halor ka kontrak but hadin kata kinsay kren pajba shu Ferran Torres ulong baban long uta orangil kay uba ki klop ki kwa kum ka PSG kalong ka ka babha shu long ba udang don ya ka kontrak bat ka Barcelona hanray kadai ka jing shisha bah ka football pinamla aban tip ka banjia lashay hanray kalong ka babha na marba udang don iya ka kontrak bat ka Barcelona bat ula aban up laong Ferran Torres bat rahi dalade iya kalaway jong te hoy perlok nakaliang jong ka PSG kakwa hi banwan ra iya Ferran Torres hanray ya mentahi kampat don kata ka jingikren hapdeng maka bat ka Barcelona kublay shibun Wanam kalian pan subscribe.